Kinong tre kalakro MHEP hakasitarik urisaw arajar kuai kilayo ban kem yo wei kun khla thapsem yaw ni kun khla la yo ban kem do dap mon potam ringkat bat u edi keri potam kat ba kidang pun khu ya kapalau kate ka jaka penmi boarding yaw ni kun khla khamadien lalik ban IT no sakatan wildlife kabudan ha juai kini ki angut kilayo kem yo te kun khla thapsem kilaong bat la sungkha shibon e ya ka jingpenyap dusmon ni kimrat khlaw khamtam ya kini kibla jandu jai da kibriyo kibana kate kathangi Kila kerpat jur saki nongsong senong katany ban kiar ban sange ya ka jingriam ban jingsiat kaput ya kisim kido pabun jaj ki klau ki tab nomar kan ka jingmlien kan sepelong ba kini ki manat kin non chu asla partai bat kin omnom yo alat chu ban yo I ya ki hakini ki singi ban wan Stom rumah. Kita hiya muksomran. Hama didut akan nakalete. Hiyo. No, sirang makay. Yung bang isbit ko daw na. Jauh